Lukas kelong berkat riu kedekor berkendai ter kelong kumni tiladon wei riu uber riewspah bat ulo cukup de kijan saubtho bat kejan linen bani udah lek poho hala gesngi la donro wei nongkrong uber kerteng u Lasaros ubala tap de gitok jauh ya ubala jubo haga kerdop jonguta uruspa baru bala jus ngokwa ban penkedang yilade na ke lengkot lengkai ki bajuhab na ke me jonguta uruspa shisha war gikso kila juwan jilia no yigi tok jauh jongu kala jiate bautau nongkrong le yapno bat balaba no yu dagi angel shaga shedemu Abraham utaw uruspa ro ule yapno de bat letep yu ti hadu job ule khmet yilagi khmat haba ulong hakijing korden bat ulo yo yo Abraham na jingai bat yu Lasaros haga shedem jongu ti ulo perta bulong kukpa Abraham to isna yanga to pa no ro yo Lasaros ba unwe yaga khmot shin reakti jongu haga ba unyo penkriat yo thele jonga na bala pen kordit yanga haga ni ga thele ding ti Abraham lu tho uong kokon to kan mau ba mame kat ba medang em mele yo pediang ek ba bha jong me kum ju ro u Lasaros yeki ek ba sniu hare menta hang ne yo Lasaros lepen tengen ya mepat lepen kordit na lor kinero putet labu skem yega kharai ga bakrau pedeng jongi bat jongpi ba kumta kita ge bakwa ban lech shiliang nangne shapi kimla lemne kita ke banang to kimla banwan shiliang changi utiu loong hawa kumta nga kerpa de me kokpa Abraham ba men pha yu sha ke ying ukpa junga na ba ngadon sangut kipara ba unyo maham yaki ba yo kiro kinwan shagane jeka ka jaka jong ke jing kordit hare Abraham loong hu kidon u Moses bat kinoi tholpa ai kin snow yaki ken utiu loong kumta kukpa Abraham henrele da way ne kinong yap un let chiki kin sakala pamut wa Abraham ula yetho lada kim ngap yo Moses bat kinoi tulpa kin ngejro wat lada la penmipat yo briu na kibayap ngan puli biar kin ngej lada kim ngap yo Moses bat kinoi tulpa kin ngejro wat lada mipat uwe na kinoyap lani na kibayap kene kedai tang maka ke khana haga Bible borok kwe ka ba yatho ingi shapang ke ek wajia hadin bo bru yap haga testament berim borok kwe habo bru yap ulet shiga jing jar ulet shiga ri jong ga jing klet unom kan mau baru thia haga jing yap tip ulet shiga jing dom but ka Bible testament berim kay tho ba na ba briu yap ulet shiga ne jaka ka bakon Shiol habaga Bible kasi kapan kala gani kitin Shiol kapan kala yaka arwaisin kum ka dujok kani kitin Shiol ka dona testament berim kum ba ar rupo arsen nagdagan rupo arsen ka Bible kasi kapan kala yagni kitin Shiol kum ka dujok arwaisin don ba kapan kala kum ga thliu don ba kala
kum ke jingtep, don baka penkela kum ke nyamra, don baka penkela kum ke jakasyong ruyap. Handre arwaisin ke penkela ni keten shiol kum ke dujok. But ha ki jiu ha ke testament brim ha pa ubru yap ulet shiol. Om dei tang ubah pop ubalet shiol. Ubah hok ru ulet shiol ha ke jiap. Kata ada ke kai jong ke testament brim nado Genesis hado Malaki. But ya gani keten shiol. Habagi penkelai ka syagatin Greek. Ki penkelai ka kum ka Hades. Kabangi julap ru ha Bible kasi jungi Hades. Yagni ktin Sheol ha testament berim ripu arsin. Habagi penkelai ka syagatin Greek. Arspa snem tam haswau Chris. Sapa haswau Jisu. Kidon kibru yo penkelai ya ga Bible naga ktin Hebrew shaga ktin Greek ar spas nem tam haswa Jesus dunalai spas nem haswa Jisu kadon ke Bible ke bagi penkela ya kata ke Bible ki khot ke Septuagint hagane ke Bible Septuagint kene ktin Sheol kadai ka Hades manta ptib nem gai bejia yo riewspah habo yap Bible kong habo u to Lasaros u ya la rong yu de angel syaka syede mo Abraham habo u riewspah por ya ka Bible kong la teb yu sngau kumba yo Lasaros mshom beteb yo Lasaros kitep hi namar u de jiu to Jisu to yekene ka kana ong yo riewspah nda habo u ya la teb yu Bat ketukar baru lagi kong tehad dujok ula kemet igi kemat baru yo Abraham baru Lasaros ubadon haga syedem jong Abraham sab had dujok u riewspah u poy dujok u kemet igi kemat jong yo Lasaros ubadon haga syedem jong Abraham kene iktin dujok hangne haji sha kadai iktin Hades haga original namar ye testament batmai latho haga ktin Greek but ktin dujok hane kadai ktin original kamde ktin kasi original kadai ktin Greek ke testament batmai testament barim kadai ktin Hebrew testament batmai kadai ktin Greek But kene ktin tehad dujok ula kemeri kemal kene ktin dujok kene ktin Hades. Pede basu tu Jisu ngamtip la ukuran Greek ne amhani gepor tamba ke kentin kebo Jisu ukuran hasnong hatau sebo ya yang ke kolshor ju ukur kom im ju kom kren ju Jisu ukuran daga ktin Aramaic. Ngamtip le se Jisu ukuran daga ktin Hebrew Aramaic ke badai ke Sheol. Tang ba nda haba ki to ya ka haga ktin Greek ki ong bagade ke Hades haba ki penkela ktin kesi ki ong ka bagade ke dujok sengap haga Bible borok kawai ba pop bat bohok ki let sha Hades haga ciap mdei tang uba pop uba let sha Hades dei tang kene ke khot ke ba penkelumar ngi namar ngi mod ba bagade ke dujok Bagani ke Hades ke dujok ni kedai tangan ni ke khot ke pen perkara ni bagalong ta haji sha testament brim hak ke ktin Hades bohok ba pop kile cita haji yap Ndipo arsen pelap ktin Hades Jacob boleh Hades David boleh Hades perkhot kile Hades kabade ke ktin Sheol hak ktin Hebrew now ngan chu thoi pi ke ni ke khana hang ne kadai ke Parsi ngan sepen shisha pi ne ke Bible bagane ke kamde ke jingjia ke shisha kadai ke jingjia Parsi nga jungai bagade ke shisha bat don sipun ki daw ki banga perkat bagade ke shisha bat nga jungai men pros kata rementa ndah banga sotu ye gospel of Christ
Bible ko ong na bo Jisu yap ule shahedes nga sedang ban sngoto ya ke gospel jong ke jinyap ba ke jimi paru Chris nda habang sedang ban sngoto ya ke gospel jong ke jinyap ba ke jimi paru Chris nga sedang ban syempang ya kene ke parsi balai kene ke parsi kelong kumne sangap ngana topi ha kas kene ke sudah tangga background kan dia ngampat hikai ya ne parsi ujisu udah jiu but kini kinong wat benia kinong ki historians kinong wat benia ya ke Bible kiba pule history kiba de ki scholars ki ong ba kadon ke we ke ya ke banado jong ke jing teipat ya ke temple ke bala dono hadin ba uni bukana sar pen pra ula penjot ya ke Jerusalem ula penjot ya ke temple Jerusalem nang tala rimrau ya ke Judah sha Babylon ke baja hadin katuk ani nyopos nem ki wan pai pat kata ada istang ke jing in general nyopos nem ki wan pai pat seri jeng ki bat ki teipat ya ke temple na do kata ke por baki wan pai pat na ke jing long mrau jeng ki nado kata ke por baki te ya kata ke temple hado ke por jong Jisu but hadin jong Jisu hagsnem ke ban nyopo ha ke por ba ki penjot biang ya ke temple sa jisin pat ha ke spasnem ke banengkong ha ke snem ke ban nyopo 70 80 ya ke ne ke ya nado ke por jong ji wan lombrau jong ke Juda nang ta hado ke por jong ji penjot pat ya ke temple haga spasem gubernur kong ya kene ka ya ki khot ya ka ya kum deketin perang ong swa ke Hellenistic period but kat kum ki ju ki ong ya ka bakane ke de ke second temple period kemut ka ya jong ke temple ka baar nganong biar ka ya jong ke temple ka baar ke Hellenistic period ka ya Hellenistic ngamtip kono namar ngimdon keten kasing asu ombe umta balai kalau ngumne namar ba hagan ke bajane por hagan ke por ki jiu keleng ki spread ban yetho iga khana thu pi kidon chibun ki kot ki babatai gni ngamdon por ban yetho pi yega khana ter tang bangan chu tho pi tang kwe bahane ke por ki jiu ki spread keleng ki jaka kisah sensar hagawai pat kehima nagawai kehima syagawai kehima nagawai kehima syagawai kehima don ki beri ke bohong lo don ki scholars kena wat banyak ke ongkum ni bakaya Hellenistic kesedang nado ke por jong Alexander the Great patsha Alexander the Great patsha jong ke hima Greece lais pa snem hashwa Jesus Christ lais pa snem hashwa Christ kataga de jing kyuket jong himagris de jing kyuket jong Alexander the Great te nado do por hado por jong Jisu ki jiu ki stang ban spread klek hado por jong Jisu ka perthe ki jiu bon hagi ki bomnang sho igaktin la jong ki kren de gaktin Greek pidon kamu pasal tu ini ke background ki jiu bonba ki bekren daga ketin kim kren show daga ketin lajong namar don prenjuki ki bodon cepo Egypt ki besyong hagawai ke nongba ke kraw hagatu por ke kerteng kala Alexandria ke snong ya ke bala ai kerteng haunius Alexander ke nongba Alexandria hapo Egypt kedai ke snong hakaba bon ki jiu ki badon hang ta kim nang shu iktin lajong but de hakane ke por kane ke Hellenistic ka ya Hellenistic lene ka ya jong ke temple ke baar de hakane ke por ki pen kelaro ya kane ke Bible ke bakerteng ke Septuagint namar don shibun ki jiu ki bom nang shu iktin lajong ki hapan pen kelan iktin Hebrew kenapa ki jiu kini tho blejeng ki kin pule ke Bible kin pule ke ne ke Septuagint bakini tho ke an ye bo blur ai la bo Moses bat kinong thulpa to ban pelengkot iga khana pide masutho bau Jisu udon hagane ke spasnem kaba longkum ne ki ke don ke term kaba ki briu
kadon ka kentin ka baki no wat benya ya ka Bible yang history ki ong kumne ki khot ya ka ba ka de ka ya jong ka diaspora jong ki jiu kumut ki jiu ki sepriang keleng-keleng te ki kren ni ktin don pren ki ba kren bon ji sha ki kren ktin Greek but don namar ba kala wan menta ka culture ka ba thamai okay kala wan menta ka culture ka ba thamai ka ege ba ja hagane ka culture ka ba thamai ka ba de culture jong ki Greek don chibon ke ege ba ja ha ji sha hagane ga spas hagane ga snem lai spas nem shwa jisu ta do por jisu don chibon ke ege ba ja ka Bible ka mi thoingi re ka history ka dap daki aka hagane ga lai spas nem na do kita malaki ji sha south spas nem ka dap ji sha da history tere ngin shi pe khandiat haga ba kum ga por ki jiu ki ka culture jong ki jiu ka sha lan shop da ki culture jong ki jat man riu ki ban sa dong jong ki kam tam ha ka ne ka ya Hellenistic period da karukom im jong ki Greek te de nganong biang ka ktin Hades ka de ktin jong ki Greek nga nge kan sa shat jin sha japi bale jisu yi thol pa u yi tho khana ya ka ne ka Parsi ka dawba ka de namar ba ya ka culture ka rukom im rukom nge rukom perkat rukom bam rukom nge jong ki jiu yo ble jo ki ye rukom im jo ki ye ka ain ka tora jo ki ka sha lan shop da ka ne ka culture jong ka we part ki brio but ka sha lan shop ha ko we part ko rukom nge but haga bakum gani por ki jiu ka sang ma perkat ba ka Hades ka de tip kum go to Hades jongi Greek pitip ka ege Hades jongi Greek ki Greek ka kum kum perkat jongi ka Hades ka de ka to jaka ka bolong kum ne tik kum gani ka Parsi yang ne apa bru boleh pop ubom isne ye baduk ubom le bha ubom le snew u ndah ba uyap u de ban le chagane Hades ka de kum perkat jongi Greek but na ka ne ka background de shaga bakum ka ne ka pateng ban riu kabaya ka culture jeng kala shalan shop da way part ka culture de shaga bakum ka ne ka pateng ban riu ka ba don da way part ko berkat ye ka Hades u jisu kren u yetho shapang ka ne Parsi de shaga bakum ne ka riu shaga ne ka pateng ban riu ka ba don ye ne ka idea shapang ka Hades ba ka long thik kum gi Greek de shaga ne ka pateng ban riu u jisu yetho ne ka Parsi ha jin sha u jisu u tip ka ye Hades u jisu de pule ka testament brim bat ka testament brim ka Hades kam de ka kum gane kum gane ha ka testament brim u jisu tip ye ka ta namar u la pule ka testament brim te bale ka long kum ne u kane Parsi ka long kum ne khnang nam ta gi to ki jiu ki ba perkat ba ka Hades ka long thik kum ba perkat ki Greek kane gade tang ka background khandiat nga ai phi khna ba phin yo kem ye gane ka Parsi nang ne ngi sedang ban pharia ngi sedang ban pe ye gane ka Parsi ba ka de ka ai ngai philak smotho katu gane khandiat ye ka background gane history spang ne ka second temple period ka Hellenistic Judaism ki Jew ki ba don ha gane ka ya Hellenistic ngai phili okem khandiat ngin sa ji kai ka bashai ha ga bedebat kane ngan phin nda ba phi bod igane ji kai phin lap pleng bagane ga tang ka Parsi pat bale gane Parsi kalong kumne ro phin sa shai bale kalong kumne kan sa shai ka ba phidang sngap ige ji kai